Kani ka AKASHVANI SHILLONG ka khuboran pulia phi di meri nong ti walang. Kini gilong ki mat ki bakongsan jong ka khubor mta ka step. Khot jingi lang kerke ka election commission jong ka India ye ki kin hun trikam ba pher hadin ba ka tanat bishar sun beneng kala ai dak jingmaham ba ka jinglo jong ka sngi kan jurba hakikat tu ka ni ki benta jong ka ri. Ha Manipur ka jingthap vote biang sashi sien ha khatwei tali ki polling station jong ka Imphal East but Imphal West district kala long ka bayat bet yai renti. Da ka jing thumu banon ra e ka jing suk bat pelat na ka jing sir katto ka ni tali ki seng bhalang kan thop ru ya ka Garo Students Union Assam unit kila shong je lang banya perkhat ya kila trekam ban penne e ka jing suk hadien ka jing sha penyap jong laingot kinong Assam ki ba lalit don kam sha East Garo Hills district. Ki khubor ki babnya namar ba ka tanat bishar sun beneng kala dep ai dak jing maham ba ka jing khlut jong ka sngi kan jur bha hakikat to kan gi benta jong ka ri ke election commission kala khot ka jing lang ka bukar ki ber ki hun tre kam ba pher ki be de bar ka kam election ya ka jing lang la khot penlong khanang manyo e per khat lang kumno ban pelat na ka jing ma jong kal er khlut ha ka ni ka por election ki officer rangba na katanat bishar sun beneng ka National Disaster Management Authority NDMA barkito ki ba na katanat jong ka kot ka khya kila don lang ha ka te ka jingilang bala khot dak election commission jong ka India katkum ka jing maham bala ai da katanat bishar sun beneng kala air khlut kan nang ne sa katuk ani sngi ha ka benta mi ngi barkum juru ha ki ki benta jong ka ri ka jing khlut kan khamne ha Uttar Pradesh Bihar West Bengal Jharkhand bat ha Odisha. Ha Manipur la penlong ye jing thap vote sashi sien mintnen ka sngi ha kharwei tli ki polling station ki badon hakaleng ka Imphal East but Imphal West district ki ba ha po inner Manipur Parliamentary constituency ba ka jing thap vote ka long ka ba ya bet ya renti ka jingwan joginong thap vote mintnen ka sngi ka long prap hoi point riu iwei na ka shispa returning officer jong ka inner Manipur Parliamentary constituency upentim ba kala mi ke jingklumar ba jingne donbor kinong thap vote ha ki ki polling station ha ka khat khandai tarik menta ubenai ha ka sngi thap vote bat ulakar padon penlong biang ya ka jing thap vote sashi sin ke election commission kala batha ban thap vote biang sashi sin ha khat wetli ki polling station jong ka inner Manipur Parliamentary constituency but nyautli na kini ki polling station ki dei ki bahap ha Imphal East district but southly ha Imphal West district ha Arunachal Pradesh and penlong ya jing thap vote thamai ha ka arp southre uyayong ha pratali ki polling station jong southly ki assembly constituency ki bahap ha po Arunachal West parliamentary constituency ka election commission jong ka India ka lapan bana ba ka jing thap vote ha ka khat khandai tri uyayong ha ki polling station ka long ka bambiang ban namar kata ka labu sngi arp southre uyayong ban thap vote biang sashi sin ki polling station ki ban hap penlong biang ya ka jing thap vote ki kinthop ka wei ha bameng ka wei ha Niapin, Artali ha Rumgong, but Southly ha Nacho Assembly constituency. Kapor ban thap vote ka dai na robaji man step hadu kapor arbaji no phai sngi. Ha Assam min ka sngi kadi ka tarik ka bakhat do baki kirtong gila ban weng kirteng no eladi na ka jinge khon election ka ba ka jing thap vote ka ha ka thop ka balai. Ka jinge khon ha ka ni ka thop ka dai na ka banta Southly ki seat ha ka yin ba thau an Lok Sabha. La shem ki kot ki slab jingdan kamba pher jong ki sanpu arngur ki kertong ki bala de pendong kerteng ki long ki babiang kat ba pramot ki la sha kentaj ken thopru eu MP bamenta na Kokrajhar unna ba sarania ka BJP ke khon na Guwahati ha ka ni ka thop kat ba ka Assam Gana Parishad AGP ka bade ka nongkrshan jo ka BJP kanya khon na bar pete ba Dhubri ka UPPL ka bayasno ba ka BJP kanya khon na Kokrajhar na kaliang jo kasing Congress kala penyeng ya lai ki jong ki kertong habarok Southly ki constituency kiwe ki seng ki be khon ha ka thop ka balai ki long ka AIUDF Bodoland People's Front bat ka CPIM kani ka khobor ka wanjaphi na ka AKASHVANI Shillong Hapdeng jong ka jings ear ka bala nangjur namar ka jing sha penyap dusman jong lengut kinong shnong ka Assam ha ka shnong tam Surah East Garo Hills ka All Assam Minority Students Union AMMSU Golpara unit kala let banye kendo bat ki ken hun ba pher jong ka North Garo Hills kumjuru bat ki khot jong ka Garo Students Union GSU
Assam chapter banyak trelang kenang banwan ra ya ka shong suk shong san ka bala shong sier nadu ka tai ka sngi bala ja ka tai ka jing sha panya buriu ka ta ha ka khat nyau trik wi yong la lab bal laingut ki buriu ki bala lecha East Garo Hills district na ka banta ka kam ki la sha panya bat ka kali ha ka ba maki ki shong kala ing khong lun ki la sha thang em bat la tep ya ki ha ka wei ka klau ha ka sngi sa jan ki nong shong shong ka Assam ki la khang ki surok kali ki pathmu ban lecha Meghalaya da ka jing thmu ban ra ka jing sup but weng no ya ka jing sngus ir ka GSU Assam zone ka la shong jing lang ba ka AMMSU but bontli ki bai pat ki seng ki ba na North Garo Hills Menteri Sarkar ubadairu uwaini kinong elam ka UDP uba akermen shilla minnin ka sngi ula panpau ya ka jing sngu kya ka bajur halor ka jing mi jong ka kam politics ka badap da ka jing eshun ya ka bala sakhi ha ka jing elam election Lok Sabha ka barang shen ha Meghalaya Habai kiran bikinong pathai khubor minnin ka sngi uba akermen shilla ulo ong baki seng san pathai bikinong san pathai kim dei satia ban pen biet iki pat ba da ki jing kula GA ki bamla ban long nalor kata ka long ru ka badan kam ban ya buram markeliang ha ka no ka jing elap election armu ki khna kan thai ki badang red ki badai na ka shnang wa asid Maukrwan Southwest Khasi Hills District kila do la ka jing im kat ba kidang jingi ha kawa rilang minsngi uplay idon sa iwe pat i hebret iba shipara lang bat iwe na ki balangam jlop ila lat im da ka jingi rap jong iwe khna baslur mensim ubadang khat sausnyam karta la yawan pelaj i na ka jingam jlop kat ba idang persang banyarap ila i jong i para ibalangam jlop ha kat kom ka jinge thu jong ki traishnong ka te ka jingja kala ja ka por kom ba shibaji e na phai si sangut ki khna na wa asi kila lecha thwei brain meirin ban let jingi hawa rilang ishabak men lang wanyang khan rusnem karta ilangam jlop ha badi aisha ban kemen thongni khat sausnem karta ilangam jlop lang kat banang persang manyarap yala ijong i paralong tang mariyo i baka para kala ngam jelap ha i saphi banroi thongni khat sansnem karta ila persang manit pelat im henrei ma iru ila syatan lang ha ka uwei khna baslur u hebret ilam bok khar khat sausnem karta ula yu i kete ke jingam jong i saphi banroi ba ula kanthi syapa bat yo pelat im ye i Kakan hun sipai BSF kadang persang manwat ya ka jing shisha ha ka baidei ba ka video ka ba pen ya ka jing kawang mau ya ka bala keno bala le de ki briu na Jaflong Bangladesh shakinong India kat ba kidang le kai pengat sedauki ha ka te ka video ra pen snguru ya ka jing o jong laingot kinong India ki balik kai sedauki ki belakam ba kinong snong jong ka India ki la jong ka Bangladesh ki la kong mau ya ki habala yo banyakiran bek sipai BSF kile thu bamakiru kila yo pediang ya kate ka jo hi ka jing ujor ling baka video henre 4 la ban penti kena la ka de ka jingring video ka bala slam ni ka badang shujiashan ka Central Administrative Tribunal Guwahati bench habo ka jing khmi jangka Urmita Datta Sen Judicial Member bau Dr. Sumit Jerat Administrative Member kan penlong ka Circuit Court jangka Central Administrative Tribunal Shillong nadu ka shitarik hadu ka laitrik ujemang Hajar Arpusau ha ka Kamra Bishar jangka State Commission Meghalaya Consumer Dispute Redressal Commission Administrative Building Lower Lachumia Shillong nadu ka por shiposh teng sheneng ya borok ki mokadama ki basateng ki baidei bat ka jela Meghalaya an sa snap bishar ha ki te ki sngi lakarpat ya borok ki muktiar ki be sad ha ki bakum ki te ki jat mokadama bakin 1 hajar hi daladi hakmat jongka Circuit Court Tribunal ka Women's Ministry jongka Achik Baptist dalgipa krima ABDK daga jingin trelang baka Meghalaya State Capability Enhancement Project SCEP ringkat baka Meghalaya Early Childhood Development Mission kalapenlong ya ka zonal program ha bajing doba Baptist Church ka badan ha North Garo Hills District jong ka Meghalaya katu kani ka khubor kalakut bakalawan shpi na ka AKASHVANI Shillong sa shipor ka ta ka por phrabaji nginya so baka Delhi Station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbo da ka khubor phareng ka por pra khatsan minute kani kadai ka AKASHVANI Shillong sngob haban amantai ki khubor na Delhi